punya fibar buat aplikasi player rabi iparayong ni minta ilawan pak saya lah kelas Dah. Fikir tengkum nom tu? Efika Hah? Efika ini? Irimaya Irimaya ini? no bawan perkemen Bila kelan mam ta? Hah? Dikena? Hah? Dah aku beli pi ki paralog ki pajba no sosnong jong kari kasi. Ki henman ki parahang ne pok beri nyau trap. Sasisin wan ra ya kanika kubor kum gejing pentip sapi. Bat mentah sasisin ngidon hang ne pok kasnong nongrang kabajengai kat pra kilometer na pok kasnong mairang. Kabahap pok ka Eastern West Kas Hill District. Hadin balik sena kaliang ka jong pi pilayu i bat pila saki. Ba laite yo mensua ngilawan hakanika kasnong ban wan shaw. Ya iwei na pedeng ki sangut ki sipara ki balong ki kunswet. Hadin bang pilayu i ba ila sa asya stang kasing bat kasnap. Hanrei hadin bang ila ra asya po hospital. Ite ikunlung ila yo e gajingkwat bat menta sasisin. Hadin baki lamit na hospital ngiwan ban visit lan ngiwan ban jungo yaki hakanika por hakanika sngi hakanika khidmat. Te menta ngadon hangne bat i rangba snong mo rangba jong kanika snong nongrang ibalong isordar. Te ngi penpau ye jing sngok kemen sikadai e ba men hakane por bangiwan i don kam shawei ilik don kam te imla ban ya don rengkat rei hakane kasngi i don rengkat bat ngi te ngi penpau ya ka e ka ba sngok tuna tuduk kata-kata ba kum irang ba snong i don lang hakane ka por hakane ka kali songa ku bu sordar snong kabani kong hi su ban ai ngu blai bala rengkat bana jong ki priu ban ong bom ki ino ngi ki por baro iban snor ban ai ke jing kublai ke jing lakloi ke jong pi ban sim ke jing kitle naga banta ban yarap lem ke kita ki ban kam ke jing yarap om tangi gini ki kunsuet ngi ji i pi ba yes ba ha ki video ki babon ba pi gilong breu lakloi ban yarap lem ke kita ki ban kam ke jing yarap te na kaliang jonga ngi ban penpau ke jing snungu ba ke jing kublai sibon e pi kublai ke jing sok mandar kat ba pi nang kerkui ipi nang yok kemet ke bakot ke bakia nang la ban nang yai Christian ya ki badon kam ya ke jingaram ha kene ka ri ke ba i ke jongi kamtam ha ki parado prasnam hang ne hari kasi ke jongi ngam don sibon ki kinten ban kren ke por ya ka ba ngadon hi kalong pen pau ke jisu ipi ya ka ai ka ba pilale tu ble ke jisu nang don ka ba pi to le sibun e pi rangba mo ya ke jing kitbok kit ruang ke jong pi ya ke jing ai kublai ke jong pi ngi ni yo men sim sibun e pat kham tam e ya ke jing kerku kerdo ke jong pi te na kaliang ke jong ngasukwa ban penpau hang ne mo khnang ba wanra artat ke jing pentip sya ki prado ki prasnam kham tam sya pi ki balaya don benta sno ketilang ka ketiga mon ka ketiga diang kham tam e na benta kini ki kunswet sangut para bat kamtam ya iwei ba ngilap yo ban penmi na po hospital i arki nong se te lese pikwa ya ka updates na kaliang jongi naduk ke bastang haduk ke bakun hadin bala yo ban mi na po hospital hadin bala ken baro ki jinglot ki jingsep te menta ka e ka ba ngidang yo ban penpoi lane ban yo ban penpoi lane ban ai ke jing kublai syaki pajba namta ke jing kersan ke jongpi ke long ba barok khoj menta na benta kini kunswet ka poi syaka lailak arpusan hajar te khendiat habaya dei bat kenika lailak arpusan hajar ka ba mi na ke jing kersan jongki pajba jonga hinga ai ke jing syania bat ai ti hei ba thrang insan le ka badon kam na benta kini ki sangut ki spara bat na kalian jongi la penpau hi da ka basai ba kani kapisa ka ba kami lailak arpusan hajar kadai ba terpang na benta kini ki sangut ki kunswet sipara kani kamdai ban lej hakano kono ko bentan ri kadai ban lej nak benta kalawei ke jongki ban ngila don ke jingya kren ban ngala IT ba terang insa pendep ke kam la kalong ban penpli da ka fixed deposit ya kini ki sangut sipara lan ne kanu kalat kelenti ngasani ke jing penyat jong iba terang badai napok kani ka sinong rengkat ke jing sakhilang jong i
rang ba shnong ni te la da don kanu ke jing la de kanu ke jing pentip ru sa pentip lang sangi pat ngin sa penbej na bata kan ni te le se ki pat ba ki ba pej ki ba don ke jing lang na bata ki ni ki sangut para ki kun swet le se pi don hab dang jing lang kham tam ini bapang ba stom iba arki iba dang sujam na po hospital te ringa skwa ban pentip sapi bat ban yatu sapi kalong ba habdeng gi jing klumar gi jing mut gi jing perkhan habdeng gi jing khuslai jing mut gi jongi ba hai bat mano ban simti ban ri pala ban ai ka solution nam tai ni kunswet iba arki bat kini ki sangut spara mar wingi don habdeng gi jing khuslai jing mut namar bangi pe ji ikong iba long imehe jong kini ki kunswet ru ngi i sham jing sham jenjar sisa namar bakila don lupa sangut ki kun jong la jong bat menta ban sabak kli saya sangut para ki kunswet kamdei ke besok kala ban wan ra biang ya kaju ke jing jenjar hadin habut ngila ban ong te ringi snow tenat pat hadin bangi poi hang ni nakaliang jong ikpa jong iba arki rengkat bat kakur rengkat bat ki nyakha jong iba arki kila don hang ni bat ki kloi ban ri ban sumar ban kedup namar ban nakaliang joki doktor ila batai sai ba iba arki no sej iba ladang mi na hospital im don kam tang ya kata kabam kadi ndi don kamru ya ka jing ka ban kedup ban ri ban sumari i namar ki kunlung kim dei ba ki he kisan tang da kata ka jing bam la ne ka ja mo ngila ban ong ri ki he kisan nem ba ka jing pan he pan san da ka jing te khublai shibun ya pi de se skitin nakaliang jong ba thang la da i kwa ban ong la ne ban kran ni don bun kintian ring spun kut da ka bang ong ba ka ka bakini kila sania ya katahi ngadon ka jengkular ka baskem bangan pej ya ka bah kamiat khamtam da bata kini kunswet sawon long ki bahatam na bata kini kunswet tang ini kintian khublai shibun te khublai shibun ya pi baro ki pajba ki balai syak sitem nadu ki lai tayau men swa hadu kan ka klip mat hadu kan ka sengi ka mentah te sasisin nga ai ka jing khublai kit bok kit wiang ya pi ngamla ban jer ka teng lut pi baro anrei ka jing khublai ka long ba ublai trai kan rat undon rengkat bat ka yeng ka sem ka jong pi un kur khu kur do ya pi ha ki kam ki jam ba pinang baha kata ki kam ki ti ki jong pi bat kham tam ya ka jing kit bok kit wiang ka jong pi reng ba ki ti ka mon ka ti ka diang ka jong pi rengkat ki jing doai ki jong pi ka bala pen job bala pen urlong bat la yo ya kata ka jing kemen hakum kan ni kesngi ka bangi ya don lang bat ka ba kham sau tanat su ka long ba ka dei ka sin ka banikong ha ka jing im ka ba ka jing yat lenti ka jonga bangin ra ya ki kunswet ngila bandong ya kita ki briu ki produk ki prasnam ki badon kam ka jing yarap bat ka respon jong ki pajba ka long haduk kat ne ba kala ban penmi tang hapo kita yau ka haduk ban poi lailak arpsan hajar te kani ka long ka jingjap ka bakrau bat ngingaj scam bakani ka jing ya kersan jong ki produk ki prasnam na ka wei ka por sa ka wei pat ka dei ka wei na ka jing pen i ya kata ka jing ka jing ya teli habdeng jongi ki khun ki hajar jong ka bri nyau trap habdeng jongi ki produk ki prasnam ngingaj scam bakani ka dei ka wei ka jing wan ra ya ka jing ya teli ba ka jing ya bat kani ka jing ya teli ka jing ka jongi kan wan ra ya usok jong jingjap bat ka bante song susu ya kata ka jing ya dei jongi habdeng ki produk ki prasnam hang ne po ka jeli jong ka bri nyau trap te khublai shibun sa sisin pat ipi iwei pe iwei kublai shibun kublai siajar ngo ngin sa kenduk pat ha wei ka por